Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. Ka kyrwoh khubor ba la pynmih da u Bah Ardent Miller Basaiawmoit mynnin ka sngi ha ki rynsan social media kaba la saphriang stet, kaba u la thoh kaba ong kumne da ka ktien Khasi bad Phareng ruh kumjuh. Bad da ka Khasi u la thoh kaba ong kumne: Baroh ki tip bad ki pdiang ba ym don uba janai bad ba biang lut na dong sha dong. Hynrei ngim lah pat ban pyndonkam ïa ka da kaba shim kabu ban rieh tngen bad ïada ïa ki jingthmu basniew jong ngi. Kane ka dei kata ka kyrwoh ba la thoh da u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ha ki rynsan social media. Katba na ka liang jong u Bah Jones JTL Lamare ruh u la thoh ha ki rynsan social media bad u la pynmih da kaba thoh kumne da ka English bad ka Khasi ruh kumjuh. Bad da ka Khasi u la thoh da kaba ong kumne: Ngi baroh ngi tip ba ym don uba biang, hynrei ban kynshoit pat tang ban pynibor ïa ki khynnah rit ka long kaba ma. Namar ynda khie ki khynnah ki lah kham heh, kine ki juh ki khynnah rit kin kyrwait kylla, namar u khynnah u long u kpa jong u rangbah. Kane pat ka dei kata kaba thoh jong u Bah Jones JTL Lamare halor kata ka jingthoh jong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit.